MLA ka Gujarat Jignesh Mewani ula syakem yang halor ka Mokoduma ka Bathmai hadin ba ula yok jamin na ka Kashari jong ka Asam ha ka bayadai bat ka jingken tho persya ya menteri rang badu Narendra Modi ka Kashari ha ka sngi ublai kala hukum ban pelat jamin ya u halor ki jingken tho jong u ula syakem yang halor ka jingken no ba ula syok bat tombor ya ka he pulit kentai ki pulit ka berpeta jong ka Asam kilalait ban kiami Mewani bat pengat yu hapo ki kendon ka Indian Penal Code ki bayadai bat ka jingpen mensau bat khanglat ya ka officer ban pendap yala ka jong ka kamram Mewani ula syakem ningkong ha ka sngi palai na Palanpur ka Gujarat haki pulit ka Asam hadin ba uwe unong yalam ka BJP na Kokrach har ula mudui persya ya Mewani ula woknya yu menteri rang badu Modi bat nyau ya ka jingkem yu kum ka jingshun san pertai jong ka office menteri rang badu kadai ka jinya sala jong ka BJP bat ka RSS kilale ya kane ban penbut nam yanga kilale ya kane da ka basani bha kilale yu Rohit Wemula ya Chandre Sekhar Azad bat menta kilakem sayanga ong Mewani hakinong pathai kubor hakala asngi ublai MLA Baladon Southwest Namkarta ula syak pengat haki jingya sela bat kirunar ki kendon bayadai bat ka jing tombor ya ka jaka maneblai bat pensiet kabala banyalam seka jing pentot ya ka jing syong suk syong san